jong i kong seip alor kajing kediman ke jong i kabidei bat kenika ban penbha ban repair ban le bhai kenika surok kapingi ong ka surok nongpo umden sunapur kani ka subject ang siya kabinga kren la pun bun telikisnet dengan sotonat sibun ka concern jong ini kong iba hakabakadu iwan kenang sesulong bandro susu ya attention jong ke government hakaba ilasdang kentiak telikis ni ban syak tengan bat na kaliang jong ka department hari sang lapha kubor lamba jong engineer lapha lamba jong ka district administration ban pensyai halor ka status laneka koi hakanuk benta ka bidai bat kanika surok nang tena nongpo Saumden Sunapur de menna mensengiru amisya na kaliang jonga ngala invite na kabenta pa inwan banyak kedu bangan nang batai susu kenrei imsem lala banwan imsem pediang banwan kenrei kam lai kabang ngakwa kolong ban pensyai na kaliang jong ke department na kaliang jong ke sarkar hakabedei bat kanika position jong kanika surok na nongpo umden bat kaban connect ru syadu Sunapur bat kaban connect ru ban mi syate syapo syapo baniat dekani ke subjek komopi nadu u arhajar hatra arhajar alhamdai hakin syang la propose akalis kabangi ong ka pakka scheme jong ka World Bank nila prioritize kilabu denrei hakabakadu namar ban nakaliang jong ka World Bank ka ai yang i tang si hajar klur hakawidei bat ke root sector deka ai ka bami nang ta kalong ba kani kesurok napo nongpo umden Sunapur ka World Bank ka ong tongin ya pet pat haka face ka ba haka ba ka face ka ba hadu umta kapat sedang tamba slab shu ka face pa kan sasdang de UMLA jongka nongpo MDC kiwe ki leaders jongka to ke area ro kijuan nakapor sakapor ban kerpat bat pen sngew hanga bat ngalawan ru la arsin laisin sekete kang i bakal long sisa badadon kam adu kata-kata dengan nyetu ya pi ha une ubnai ubalai kebeladep au ni benai balai don bok ba kadon kaneka budget allocation na kalian jongka Ministry of Donor hakaba khadu ngilala ia kaban penrung ia kaneka project hapo ke priority list kabanengkong ba ia kaneka surok insna nadu nongpo hadu ha umden kabadon kumba arpo kilometer ye dahadin nang tu kawan no election tenang ta na kaliang jo komunisi ka ong ba ginsa pek hadin ba la dep ka election MP hadin la dep kanika model code of conduct te ka sakut te menta ka status jong kane ngakwa banyu thuk tak wasai kalong ba ya ka DPR na kaliang da department kala penkre dengan kremen scam balakum no ladam dei mentak tayo hakane katayo bangawan ngilala ban pa iya ka DPR sia planning department bat ke planning department kan sapha ia kan DPR syate syapo Delhi syaka Ministry of Donor lengba jong ka NEC lengba jong ka NEC khnang ba kinyo pan ai sanction status jong kanika surok kabade na umden hadu na nongpo hadu ha umden kabapoi arpo kilometer nanta susu nalor ka umden ya syakmat kabat poi sakumba lai phokra kilometer lai punai kilometer bat kata apa de kaban mi sendon bat connect bat ka bernihat nama syate dang bun kisnong gitau kiba idon kam kiba hap bat penhai ka surok de yakani ru ngan yotho ipi lai phokra hadu lai punai kilometer ngila de penrung ya kan iru hapo ka PMGSY3 bat ya ka DPR ka de ladep ngakermen scam ha kan ka tayo ka bamenta
Hapok Delhi kin syong meeting. Hakaban finalize ia ka DPR patru pan ai ka sanction. Dekane kan poi lakum nuru num dunai ka san phoklun. Bat katu ka bana nokpo humden kan num duna lakum no san wei hadu san pho arklun. Deka jing mentoi ka bakrao kolong bakane ke area parokoi. La dengan la ban pendet ya ka deka project. Kalau ke jing mentoi ka bakrao ke jikir ku ya kitu ki area kitu ki snong kita ke bedon kitu ki area parokoi. But what ya ka umden ya ka snong umden ter kitu ki wei ku ki snong marjan. Kan long ke jing mentoi na mala deki kwa ban le chagawati. Let say kin ram dot kam shu ban wan pai siapa nongpok namar ka jingai da ka bekiyat bet na umden let say ban mi siapa niat ka ban poi tam kum bang ong phim ne lai phok ra kilometer la poi siapa niat nang ta la poi jugati katakan long ke jingkur ku ka krau hanai le ki wan pai na umden sia nongpok bat nang ta na nongpok siapa ni ka ba lam no ke jingai ka poi biang sukum lai phok kilometer na nongpok haberni kemudian at total berkaitan poi komba mendunai ka sanpau kilometer. Dan relaki yat no na umden direct ban mi sete sebenarnya kabamutkan poi satang komba lai popra la nilai pukundai kilometer. Kajing mutoi ka bakrao ya ki ba jong katu ke area pro koi te na kata kadao ka bangakwa ban ong hangne ngi na ka sorka ni chimkia ya kan ke area ya kan ke project bro arteli ke way lembah ke donor ke banyak ong kan nesit scheme bar ka ba ka ba day ka PMJ 3 ya ka ba ngin tang shuyo ka sanction ngin sakot ya ketengah baru ngin yo ban pentrei ya kan ke project ka ba he bat ka ban long ke jikur ku ka krau ku mong OIP ya ka ribhoi barok ke way bat kum ju kham tam en ya kitu ki snong ki thau kitu ki area ki ba marjan ki ba don cha kitu ki thai bat kan long ru ke jingkur ku ba ban mi hasunapur namar ban mi hasunapur la don ba ke cikin ka ba nang nakata ka meeting point ga bingi om ka lum nong rim kan mi dare siapo hasunapur tegi brio jungi kitu ki area kila ban ya ban le hasunapur lan he kila ru ya ka ban wan ban mi sebernihat ban le siapo ngodi te ka banga kerpat menta ka kenti kalong ya ikong siem iba hadu menta idang beteng ya ke jisa dengan ngejungi nakaliang juga sorkar nakaliang jonga komu deputy CM wa petru ya ketludi bat ngakerpat kalong ba insngobha ban call off no ya kan ke jisa dengan ngejungi lani ladi impat ngutu impat syai impat uhun ya ke ka pengakren ngalong uba pediang skongba ke jingkang ke ple bila banwan kendu yang hak kendu nopor halor jong kan ka project lain halor jong kan ke isu ke ba i hap ya kaban ya kan ke lebdi ya kaban syatkan ya ladi te kumta na kaliang jong ke surkar na kaliang jong ka tenat pludi na kwa ban kerpat sesisin pat ya i pai inskobha ya kaban call off no ya kan ka program ke jogi bat idon kamru ban perkat ya ka koi kakia rajok bat ru mdei tang ya ka koi kakia kani kalong kum ka jing pensai pat ba jongi na kalian dosorka ba in sotu ba kani ka kam kalaya syapram kalaya syakman den rei bin ong pat de shubu ba em ni kwa no ban dei ban petrei no menta ya kata ngane tu ipi ngin namla ban le ya kata lano ru namar ke proses kadon hadin balayo sanction kamut kan ya sa tender hadin jo ka tender kamut ngin sa ai ke work order bat nangta ki company kino ki bayo lani ki kontraktor kino ki bayo kin sasdang ya ka kam hapo ka jingpe jingpi jong ka beauty road haka jela ka jami kata ka banga syukra ban pen syai ban pen sotu pai ba haka dengan por